Hadin balami ki jingben bat jingkentho na kaliang ki bajba hakabaya dei bat ki post ki bala pelat da omba Stromwell Maudo langba ka FB page jong u hakaba Ukraine Persha ya ka WPP menta kasngi na kaliang jong ukdai urang ba ulo pensyai da ka ba ongkum ni ngakwa ban pensyai syabaro kito ki bakentho klem nong rim hakabaya dei bat ka jing ya dei jonga bat ka WPP ngalas dang penyeso syaka WPP kum aktif member nadu usnam arjar arpeulai ngadai uwei na kidekot batrai sirhemha ya ke parti haram rajar ngam konstituensi la kumba cisnam tam ai bat kam semdon kano ke jingye per jingmut ne bangale persya ya ke parti bat ngadai ru uwei na kibapan tiket ban yele ya ke MDC election ka ban sawan Hanrai ki don katokan ni kidau ki ba ban kia yang asimet ngala lej ban ya kendu markmat bat pan jingmut na iba arden ha ka sautrik ubrai ban nyeu arjar arpeu sau ha office ka parti ban na kaliang jong iru isnyukmen ya ka ai ka bangapan pau bat ia jingmut yanga ban kier suana ka parti menta sipor iklem beseng ha ka bayadai ba ka tiket ru ngala wengno da ka bangala pha ya ka city ha isar Landonar Sotun ha ka hanyo terik ubna banyo arjar arpeu sau ibadairu i secretary ke election committee ke WPP ka jingni syakmat jonga ban penpau persya ya kanong rim ke parti dai namar bahikai iba aden hi ba i ongkum ni wat ju pensnyau bhai ya no ru hanrai trendek ya ka jing sisha lada kamrung ha kinong sngam mentaru sisin kesnikan sarung kine ki kentin iba arden kila long senam hanga bat ngan pendon kambit yaki lahang no ngadon ban kren yaki jing sisa kabasnya si kalong bon ki bapit bat pule ya ka post jonga ki klem pensyong nong rimha ki suyoi ba kalong persya ya ka WPP ki pendon kam da ki tim si tim sang tang ban penthop ria yanga bat penting yaki waipat ban kren ya ka jing sisa bat yakani lale om da ki riupat ba hanrai da ki golden media ngasnyo benut bangan hab jengai no na ka WPP bat khamtam na iba arden namar ngalayo bon kicing hikai ni namar ngadang kwa sa ka weipat kicing hikai ni bat kata ka dei ka bor ban pen ko ngu ikibriu ha ka ba ngamla wat habang ala persyang ban bisar bat pensyong nong rimha ya ki kintin bat kirukom le jong i kumba kalong menta lada iba arden inong ka ej ka basma iubi baro kinong kerchan WPP kinong ka badai bat om tang kata kinong ka batiang ru khublai sibon